Kawai unang tho artikel ubasaj penpau bahaya kejing jong kejela kejongi bad ubasaj keren ru ya kejing duna kiba bunjaj kiba na kaliang kejong usaj penpau mana kapor leng ba kejing tho kejong bad kiwai de kirensan social media uba Albert Maring uba dai na kithan riboy distrik ula penpau bak sarkar jela kadai bandawa kabha thungkam thungjam hakitanat trekam bad hakitanat shlem ai jingi kai ke sarkar pedeng kibadan hapo kejela nakabenta ban ailat kambun ya kitrai snong kitrai jela banskau thu khamshai tonginia sngap ya ki kubor nau neu ba udon ban ong ayu hakabai dai bat kajing don jongki tenat jong ke sarkar pedang hapo ke jalan Meghalaya ke sarkar kedai ban dawa da ke phak ke bakerpang na kabenta ban ailat kambun ya kitrai snong kitrai muluk kitrai jela khamtam ki kun samla kin thai ban chinrang ban yolat khambun la kadai haga rungkam rungjam kumju haga bha ban lek pulep ban lek sa jing kai ha kita ki tenat jong ka sarkar pedang ki badon hapo ka jala kum hapo nehu negrim nipko ka NEC ICAR ka Central Agriculture University kadam kulai bat kiwai kajingdan jong ki tenat sarkar jong ka sarkar pedang hapo ka jala kajing thmu kalong ban ai kajing mentoi bat kajing sakri khambun ya ki trai snong ki trai muluk ki trai jala kumbalong lem ha kiwai ki jala jong kari India ha ka ba ki trai jala yolat khambun handrai kumbagalong menta kibabun kibayo jing mentoi ha kita ki tenat jong ke sarkar pedang ki badon hapo ka jala kibayo jing mentoi kidai kiba na kiwai ki jala jong ke India kat ba ki traisnong ki trajala ki khamduna kibayo alat kibayo jing mentoi namar kata kajing kentu ya ke sarkar jela badan buram ban simkiam ya kan kamat na kabenta ban ailat khambun ya kita jela na kabenta ka bha kamiat bagajing mentoi khamtam ki khun samla ken thai bat sinrang hapo jela kublai chpun